Ye roi try, ko kilong kpa kilong kami, ki kun samla contation rang, kene kapor ngene duai, na ka banta ka jong pi, ki bo komen, bat ki ba pha duai, lengba, ki mat ka ba pi bu, ka ba pi talk, ha ki message, bat pi komen, ha ki video ka ba nga duai, ha ki video ka ba nga yalap, kene kapor, ngan pendam ka Jingduwai, na ka banta ka jong pi, na ong pi yu nga, bat pi shim talang ha kene kapor, pi yu sngau ni ka jingkren jonga, nga ong pi ai ka do not jong pi show belai, ai ba ni ka jing jong pi show belai, bo belai ni yo, i ka do not jong pi, bo belai ni yo, i ka jing ka jong pi, u jisu ulong try jong ki met ki men sim jong pi, u jisu bolong belai halor ki belai, u try halor ki try, kini ki mat Jingduwai ke pipa duai, ngala pendam ha Jingduwai, di ha kene kapor, ngamla ban kan maulud ipi baro, ke ba pila komen, ngan duai kelum, ha kene kapor ba menta, dengan ngai, ba belai utip, i kita ki jindon kam jong pi, ba belai uyo i kita ki mat Jingduwai jong pi, ha kene kapor, di syuagan pendam ha Jingduwai, ngapediang i pi, bat ngapediang sengau bahai pi, yuwai puai barok daga jing ke jong try, daga jing ke jong belai, haga kerteng ke badan ke bor jong try jing belong Jesus Christ, ngai ku belai i pi haga ke bor ke bakenta, ngai yaweri pi, naduk kilong kapa, kilong kami, ki kon samla contation rang, tu ngine lek haga Jingduwai, naga benta ke jong pi, tu ngine duai. Hallelujah, Jesus belai jonga hallelujah. Try metip belai ko pa be jonga ko try. Naduk kilong pa ko try Jesus metip ega dok not jongke. Metip ega jingmot jongke metip abelai ka jingem jongke. Ka baki don kam ka jingrap na me ko try. Ka baki don kam ka jing isnai ke jome. Ka baki don kam ko pa belai jonga hallelujah. Baga kti ke badan bor jome ko try kan yarap ega jingem ka jongke ko try. Ka badan abelai ka jingpang ka jing shitam ko try. Hakan ke kenta mendaya rap lem ki baken de omat ablai kita ki jingpan khia ke jome ko jisu be jonga try nga duai na du ablai o try ke long kami ko jisu be metip ko try ke jingdon kam jongki metip ko try jisu blai jonga hallelujah ega dok not jongki bat ega jingmot ega jingem jongki barok metip lot ko try belai me ika jingdon kam jongki try jisu hakane ko por ke baken tamen le isnai le meki ye kamen sngau snai le meki ko try jisu belai jonga hallelujah jisu be jonga try baki khmat belai jome try kentan shine ko jisu be shaka jingem ga jongki ka kti ke ba krau jome ka kti ke badan bor jome men ya rap ega jingem ga jongki ko try Aduai ablay nanduk ki konsam la ko try ki ba trang bat ki ba sliang ablay ban yo ka jingrap na me ko try ban yo ablay ko pa be ki te jing isnai ke jo me jisu e try rap eke try isnai eke ko blai sngau snai la me ki ko jisu blai jonga na duai hane ka por ka ba kenta ye ka ba will way po way baro ba pa duai ko blai jonga leng ba ki mat ka ba ki bu ko try leng ba ka jing komen ke jong ki ko try blai me tip a blai ye baro ki ba komen ko jisu be jonga me tip iki me itu iki baro ko try ko blai jonga me tip ike jing don kam ke jong ki me tip try ke jing rap me ki don kam na me ko try me tip lon baro iki ko try jisu hagane ka por ke bekanta nga duai ablai be jonga men ya rap iki jisu men isnai ke jisu men sngos ai lem iki jisu hallelujah oh blai jonga nga nget ko try me kar kui ki ngangai ko try men le ki kam ki babhaga gm joki ngangai ko try men le ka daga jing isnai ga jome ka gm ga joki ngangai ko try jisu blai jonga hallelujah bagi khamat jome ki tan shine cheki ko pa baga jing don rengkat jome kan long ga gm ga joki oh jisu blai jonga ken yo i ko try kata ga jing don rengkat ga jome ken yo i blai kata ga jing da ga jome ki ken yo i ko try baga ga jing sumar ga jome iya ki blai jonga try ka por ke badang sa nga IT me ko try
kerteng Jisu. Hallelujah. Hakane ka por ba menta. Jingduwai ne ka benta jong piki long kami. Don ne em ne pedeng jong piki long kami. Ki bayam singosi ne ka benta ki khon ke jong pi. Ki jing singosi jong pi ne benta ki khon jong pi ka daw ka long ba. Ki la ngam ka di ka bam. Bat POE bagi khon jong pi. Pok soitan ula penjot yake. Ula penjot yake. Pi kum ka kami. Pi yam. Pi singosi. Pi thang man sem. Kemen sem jong pi ka don ka jingpang. Lada don na pring pi ne ka por ka bakanta. Pila ban komen. Pila ban komen hagani video ka banga duai. Bat ngan yok ban duai. Naga banta ka jong pi. Te hagani ka por. Lada don na pring jong pi. Singa ba syong ngan duai. Na banta ka jong pi. Bau try un kuta iki khon jong pi. Bau try un kuta iki khon jong pi. Bakin syam ni kata galenti jong ga jingkal labamat. Bakin nang ban syap ting yok try. Bakin nang ban pai syok lai. Tuhan ni kapor ngan duai na mata jong pikam. Hallelujah. Jisu belai jonga. Try me ikini ki kong ko pa badan ka jing singosi. Ki badan ablay pedeng jong kata ka jing pang mensim ko try. Ki badan ablay kata ka jing thang mensim ko try. Na mata ki khon jong ki ablay jonga. Ki balasa kama ko try. Ablay jonga ka bau syaitan la penjot yaki. Ki bau syaitan la pensa kama ki na khamat jome. Bat na ka sem ga jome. Na ka mon ga jome. Ula pen bakalalan ti yaki ko try. Hagane ka por ka bakanta nga duai ablay men kta yaki. Try hakane ko ga jaka ka bakidon ko try. Men kranya ki ko Jisu kinang ban kalabamot kinang ban pai shame kinang ban no ko try ka di ka bam ka jongki nang ban no I kam sngo ba perthai nang ban no I jing ijli ka perthai ko try ya rap le mi kinang ban syam ni kata ka jing lenti jong ka jing kalabamot kinang ban syam ni kata ka lenti ka jome kin syam ko pa bi je ka mon ka jome kin syam ya me ko Jisu kta eki ko men sim ko kta eki belai jonga hallelujah. Ya rap lem kini kilong kami. Bas ngau si bat ke badan ko trai ka jing thang men sim ke badan ka jing mong ka da not jongki ke badan ka jing pang men sim jongki trai ya rap lem ki ko Jisu be janga men Israel men pha lang bau men sim ko jame ko trai un ya lam ki ko trai men Israel men kedop e ke ban ker ban da ko trai ngada beno ko trai ka jing kuslai ngada beno ka jing ngau si ngada beno ko trai ka jing thang ka men sim ngada beno ka jing mong ka da not jongki baro ka belai jonga men dapat kia met bat men sim ko try ki o belai jonga nga IT me ko try kerteng Jisu hallelujah hagane ka por ke bakanta sochi sen nga ong ipi ki don na pedeng jong pi ko kong ko ba sikurim shibatang jong pi pim ya dei jingmon ko kong piam singo si na matau lok jong pi uberngem ya fi ukuran di kintin ki bom sio tenan ka penmong ye fi ha kan ka por ya kan tui pi ko ba ha kan no jaga ka fi don pi tip ne am ka jing em jong pi kalong ba kordor pen bet ye la di to im ha ka ta ka jing em ka bo try de kwa da mon ye fi ai baga jing em jo pikan ni dai baga gospel yik ba Ukraine yik ba Pol Ukraine Philippi chilnong na khat ka ba ar phun yaw karukom ba pm karukom ka phiyai ai baga ni dai baga gospel ukres Jisu I fi ka kong phiro I yo try ka ba blai kwa I pin I yo Jisu kuren nega gospel jong Lukas chipeo dekat ke baar penyaw men I yo try bo belai jong me dega donot dega mensem dega jingmot jong dega bor barok bat I para marjan kombai lade I yo Jisu dega donot dega mensem jong pi nga ong I pia nega por to fin long ai fin long nang ban yo kata ga jing bani I shilok shikurim shibatang jong pi Pol hikai ingai pi nega Philippi tang ba ka rukom ka jing em jong pi
Kani ka rukom ka bangi tungin haka jinga tungin ya haka jing to pin pendap no ka jing kemen juga pin long ka ju ka jing mot ka ju ka jing ki ba shimen sim hi ki ade jing mot kani ka ktien so blai ka kran yang ka kran ya pi haka ni ka por ngan duai ni mta jong pi ba pin ya de jing mot shilok shikurim shibatang jong pi pinang bani shilok shikurim shibatang jong pi pinang ban buram ya uwei lai iwei tu ini duai haka ni ka por rala masuk horaba khayan daraba shande try nga duai ni ka por ke bekenta ko blai jonga namenta ko try ke ka longying ke ba shikurim shibatang jogi ko try ke badan ablai ha pedeng jong kata ka jinge bam ya dai jingmot ko try ya rap iki jisu isnaila miki blai jonga try men sngos naila miki jisu be ya ka bakin long taki breu ko try ke nang ban sham kata ka jinge ban ya ko try jisu iwei lai iwei ko try ko blai jonga ya rap le miki kum jo kinang ban ko try kinang ban ya ke bakat kum ka man ga jome kinang ban le ro e kata ka man ga jome isnai ke jisus ngos ai ke blai jonga try jisu ya rap iki try jisu isnai ke try jisus ngos ai le ke blai jonga priang ka buram nga ai shame try kerteng jisu amen amen ngangai u blai ker khui fi u blai le isnai fi Blay eat if undon ringkat lembat fi unia lami pia ki por baro pid im hakata ka jing baha ka jau blay u blay jing long bakrao in aish u ka borom baro nam ta ka borom jau blay amen